Haba phai khmat sha ka Ri Lum Khasi bad Jaiñtia, ngim lah ban len ba dei da ka jingdon ki kynhun niam kiba pynlong ïa ka Ri Khasi Jaiñtia kum kata ka ri kaban ïa ryngkat kyrdan lem bad kiwei pat ki jaitbynriew ha ka liang ka jingstad. Imat lada khlem ka niam ban shu ap tang na ka sorkar, ka jingstad ha Ri Lum Khasi Jaiñtia hi kam pat roi haduh katne kumba long mynta. Namar phi ïohi ïa ka jingtreikam ka sorkar, khamtam ha ka liang ka pule puthi, ka hiar shaba palat, khamtam ha kaba ka seng ïa ki skul ruh ka long kaba duna bha. Hynrei da ka jingdon ki kynhun niam kiba seng ïa ki skul bad ki college, ka la pynlong ïa ka Ri Lum Khasi Jaiñtia ban roi ha ka jingstad bad ban kham ïa ryngkat kyrdan bad kiwei pat ki para briew ha kane ka sla jong ka khyndew kaba ngi ngi im. Namar lada ngi phai sha ka jingdon ki college ha Ri Khasi, dei ka niam Katholik kaba la seng nyngkong eh ïa ka college hangne ha Ri Lum Khasi, kaba ai kyrteng ka Saint Edmund College, kaba la seng ïa ka ha ka snem 1924. Nangta pat bud sa ka Synod College, kaba la seng da ka Balang Presbyterian ha ka snem 1965. Nangta pat bud sa ka Seng Khasi College, kaba la seng ha ka snem 1973. Kine ki dei ki college ba la seng nyngkong eh da ki kynhun niam ha Ri Khasi bad Jaiñtia. Haba phai sha ka jingseng skul jong ki kynhun niam kim shym dei tang kumne, hynrei kine ki long ki bynta kiba ha khmat eh ïa kaba ki kynhun niam ki la leh ïa kaba khraw tam lane kiba heh tam ha ka jingïaid lynti ka jong ki. Kumta ka jinglah jong ki kynhun niam ban seng ïa ki skul bad ki college ka la kyntiew ïa ka jaitbynriew sha ki bynta kaba kham kynjang ha ka liang ka jingstad. Bad jynda ngi ap tang na ka sorkar, ngin ym pat lah ban long haduh katne ha ka liang jong ka jingstad. Te mynta hangne khnang ban ym slem, to ngin ïa phai lyngkot halor ka khana shaphang ka Seng Khasi College, kawei na ki college kaba la jur ka rta jong ka, kaba la dep kynjoh mynta 50 snem ei ei. Ka jingïathuh khana lyngkot shaphang ka jingseng ïa ka ka long kumne. La seng ïa kane ka Seng Khasi College ha ka snem 1973, hadien shi snem ba ka jylla Meghalaya ka ïoh ïa ka state ba pura. Bad u president ba nyngkong eh jong kane ka college u dei u Bah A S Khongphai, bad u secretary ba nyngkong eh u dei u Bah R Diengdoh. Bad ha katei ka snem dang pynlong ïa ka ha ka por janmiet, bad ki khynnah pule ruh ki don tang kumba 34 ngut kiba wan ban pule ha katei ka college. Shuwa ban seng ïa katei ka college la ong ha kaba nyngkong eh ba ka Seng Khasi Organization ka la sdang ban seng shuwa tang da ka skul ai ei ïa ki khynnah ka bym shim pisa kaba pynlong ha ka por mynstep, kaba dei tang ïa ki primary, bad kane ka dei ha ka snem 1921. Bad hadien kata katba nang ïaid ki por, la sdang ban seng pat sa ïa kawei ka bynta kaba ki khot ka Middle English School. Kane ka long lane ka la jia hadien ba ka India ka la ïoh ïa ka jinglaitluid na kti ki sorkar phareng. Nangta na ka Middle English School ki la seng pat sa ïa ka Higher Secondary School, bad hadien kata ki la lah ban seng pat ïa ka college kaba dei ha ka Arts Stream, kane ka long ha ka snem 1973. Kumta ha kine ki 50 tylli ki snem ba la ïaid, ka college ka la ïaid bad ka la sei shibun ki riewstad ki riewshemphang jong ka jaitbynriew ban rah ïa ka nam jong ka jaitbynriew sha kliar. Namar na kane ka college la mih bun ki longheh longhaiñ, ki kynrem ki lyndan jong ka jaitbynriew, bad kane ka college ka la kyrshan ruh wat ïa ki baduk, khamtam da ka jingdon ka klas kaba mynstep lane ka morning class, kum ha kitei ki por ba dang seng ïa ka ruh, namar ki briew ki dang duna ha ka ïoh ka kot. Kumta da ka jingdon jong ka klas kaba mynstep ki la ïoh pat ban leit trei mynsngi, kane ka la long ka jingkyrshan da lade ïa lade. Kumta ka jingdon kane ka college, ka Seng Khasi College, ka burom ka long nyngkong eh ïa ka niam Khasi, kaba la noh la u symbai, u rinai, u synñiang, u bynhei sha ka jaitbynriew Khasi baroh kawei. Namar kumba ngi ïohi haduh kat mynta mynne, shibun bah ki samla pule na kylleng ka Ri Khasi Jaiñtia, wat na bar ruh, kiba wan ban pule ha kane ka college. Kumta ngi ïohi, haba ka bet ïa u symbai, u soh u la long shibun, bad ki jingïoh jingmyntoi ngi la ïoh shibun kum ka jaitbynriew. Kane ka long ka jingbatai lyngkot shaphang kane ka Seng Khasi College bad ïa ka snem ba la seng. Hynrei ki don shibun kiei kiei kiba la thoh bniah katkum ka history jong ka Seng Khasi College naduh ba sdang haduh mynta 50 snem ka la ïaid. Bad ha kajuh ka por nga pdiang ruh ïa ka jingai jingmut jong phi lyngba ki comment section haba ïadei bad kane ka college. Khublei shibun. Tang ba nga kyrpad, wat nym don ka jingsngewpher niam, wat nym don ka jingsngew niam. Long tylli ban im ka jaitbynriew Khasi. Khublei shibun.